Kinong elam jo kesnong site sning lat morong riboy district ringkat be kinong elam ke VDP kilahyar ban Jurip ki dukan ki bedon hakte kesnong banwat jingtip la kinong bu dukan ki but ne em ki kindon kat kum ke Juvenile Justice Act Section 77 jong ke Sarkar India kabala khang ki nong di dukan bandi Biri Sikret ki Khynnah ki bahapo khat prasnem Lapen longi ke jinglet Jurip hadian baka shnong kelata ki posta kemat jambarok ki dukan hapo shnong lalap baki nong bu ki labut tik kat kum ke jing betha hadian ke jing maham bahaya ki bepen ken an on dan kuna hadu shilak bat shong bendi nyaw snem hadian ke jinglet Jurip ya kita ki dukan urang ba shnong u franki nong rum ula ong baka daw pen penlong ya ke shnong bat ke VDP ban shim ya kate ke senjam ke long na ke benta ke jing bah ki Khynnah hak te ke shnong bat bakin lat na ki jingdi ki besniu ya ke men la chong bukan slim te kumba menta ke ki government ka la mi di mana ban nomde ban di yang ni jingdi Sikret ki tobacco syaki di bahapo kapas nem tato na reloki fi but nam kita ni pasang ban but namal ba da kli ong ada kapas nem ki ong hoi ding ai mo namal ki mai epic ki mai e te long ki ong ada te ki ma kita ban pada na ada pe te lai kom ta te don baki pha pateng bat ilem supporting ni ai da mamanta pada la pe hai ka room te dengan ai tu namal long ba mai ai na te ki pha te da dai eng tu dengan sang ya mana masuk saya don nam dan menta te temu sudah temu di sudah temu sudah jadi baki nah sama ai dah gitu ta ada di pha pateng kita sama ai dah ong kawan mai kita tahi ong tahi okey tapi don benong ye te ke jing message okey ko ada bagi wer kin but lang kiwe ra kedai pandai tahi sang makin kenar kin long dan yang kan met ke koi bakhaya kan misal saya teman ngate ngale moi ta long luan thit Khynnah bari te long ngam ai su re te kat ba da ki lek na wei te long ki yo ai ngai la trong tam le te kuntu ni ki yo ong hit ke ni la long ma trong ba lu ke sgi bangi frame ye ne ka riti sensa jong ka snong ni perung ye kene ka wei kum ka na wei article ba ka de ka kon ai snong ba ki kinu ni Khynnah kinu ki dukan hapok snong jongi lagi dia ya ka ki duma ki khoini kraja Sikret ba hapok ka prasnem kin ngat nongkong haka anjong snong but bot hading kata le don kam nya ru hak ka ba ka government ka penset but ka wei ka ba akwa ban ye thu ni ka long ba kani ka jingdi duma di Sikret bat bam khoini ka sedang kadai na yeng lada ki kimi ki pa ki pha thiet ki khonyo ki kim tip ka bahana basneu handai tangoi ka long ba ki sibut tendeng ye ke wa ki kimi ki pa ki le te suki ba kan ani la bot tendeng ka pelong ki ba kani ka jingbang di ka pelong bang kata ka jing rem ya ka jing ko jing kha chungki ba pelong ro ba ka bang kata kambon ya ka ya ko kya jongki ba kala kata ka jing jongki ro te khanang ba ilong jing heda ye ki tingi kwa ba kani ka lamba kani ka jing ne jungi ne snong ka ba ngibu ni IT ha ini present jongi di ba tip sok ha bani ide present yang VDP ba ngin kami sain pesain i wei pi dukan snong ba kin om ya lai ya kani ka ain ba snong la bu bat lada kumnu ki si ki pengkenya ka an in khot bisari gitu ki nong di dukan but sakawai ru ngi i kumba di pe keleng i baga government ka bu si kini ki poster keleng on fine kata ka section ka ba 77 committee ka news nam kan sa jail silak fine but handai munun pe gini government si ko thok an juga kekut tang bata postar hasrok hanrei bantakel ikini menun pe yaki lesi ke police department ne ke health department ne non pe yaki subu tang ka fine ongin fine kumta hanrei mele kita te kumnu ngi sengin khmilenti ba bagata ka jingdi Khynnah ke bagin longga ba sukses kamla long ta tagadang sim yekini ka initiative bangi kenturo lesi ke be snong but lesi ka district administrative but ki seng menteri bha
batu ngin sim kia di benta ba kat bala ngilek penkam ye kene ka kanok kene ka ain ba ngin suthu ba kalong sya ke ka bakhia kajing bu jong kene ki fine ne kam de ka tahan de kajing sokhia jing kalong ba ado kumnu khna ungop ha kene kajing di ne kajing ba masneu kam de ka basup bon lai ti kumus ong no de si de ta senja menengkong ban kam jam si besneu naikan isi spanga drug addict ne alcoholic naikan spanga ta ada nginang iban tackle ne ban pitchen na do menta kumnu bangin trinyu khna bo unum ngop he ne besneu ta hilong kajing job ya ka jai pedri yo koi berkesnong ni bro kawai te kata de message kwa ba si gui bi gisnong to nai up de eksokar nai up de help department up police department to ni penkam ye ke ta ka bor ka ba kata snong ka don ba kumnu haman kisnong jungi nginte igni lakam khanang balai bangin i bagi kon hab jungi krong ba koi ba khya ngin i kon hab jungi bekin mi chat te haum ne jing wam di basneu ti kum ong no bon hi ka jing balin klong ba kum ong no mane subut melen melen bading kata la no la sate te kani ka bang kwa ban appeal se government se district government district jongi ro sima ba khrang baki kin penkam ye kani ka rule se ne section ka bagela 2015 la pas ye kani handai su pas ka handai kampentre kam te kalong le no su pas ka kampentre kam handai kai ni ka ju hi pa ka jinglong tani kwa ba long ka changes hane ai ba long ka de ka sinjam menengkong ba langba kini isnong beret yang ini ba lesikan seprang kini ba kiwi isnong penkam bale ikwa ban iya kita ki ke healthy family ke healthy village ke healthy state jong long ta ti tang ita hi khobor kwa ban ong but let's say dadangi kan kham jga kata se ka poi se mabale ka state jong hi ka de kuduna bhai kini rehabilitation center ban pe ki drug addict pet khalik te nai kan spu kita handai alis ngisim ka steps na kumnu bengin penkut saya kene kan boleh kena hawi pak tiet u kemain u palong measure bentiap ba ngalek kene bahane basneu umno measure boleh kemain joki hapo 18 years kan palong measure ban perkat te kadau ngibu kan kene boleh anda lah he anda puat kat prak nasem wastu kene elek ko bahane basneu walang ban pej re peleng kene bomlong ngaham kerno te kadau ngi khang kan kene boleh bon sutu ba kene kalong ba bamdei tangi tai kentin aku boleh sebut naik